ka Kurkulang Welfare Development Society ka badi ka wei ni kisnat trekam jongkas e society nong thamai ka bajumi na kapor ban penlong ya jing lekai cricket na ka bantagi samla ki be bat sotanat ya ne ka jing lekai sachisin ha ne ka singi ki bamanta la sedang biang ya ne ka jing lekai ya ka bala penlong hamadani lekai jongkas nong thamai umsning ya ka balai kerteng open to all inter village 70-20 knockout cricket tournament kumban syukur dia hone kendiat bagane ke lempung ilekai kriket kebala penlong dan ke Kurkulang Welfare and Development Society kede kesin penlong ke bahnyo bat hagane kesin ru ki ken hone ilekai kriket na keleng kilawan bane benta ki bakentup hadu live arteli bat hagane kesing sedang ki arteli ki ken hone ilekai ki balai ilekai nengkong ki kentup ya ka Merdon Mauteri Friends United persya ya ka lumumpi bat hak bakut jong ate ke jingi ilekai ki banengkong ka lumumpi kala pendrem no ya ka Merdon Mauteri Friends United Hagani ke juga sengis sedang la penong ru sakwe ke game ka par ka balai lekai hapdeng ka umran yang bernai persya ya ka maulai thlong bat ka umran yang bernai ka penrem no ya ka maulai thlong Shushu utaman basan nong sidi ham ajeng kran hagani sengi ulapan bau de baong ba jingmi na kane jing penilekai on pha sya ka balang na ka benta ka jing penkre jong ka balang ban priang ya ka jing sang sinot rangba ka ban salong house nem panwan kata house nem arjar ar pusau Nalor kinong kitkam jong ketiga society hagane kesengi lai don langru uba wan kerlang nongrum ubri presiden jong ke NPYF umsning circle kumukongsan haga jing don lang jong somla Lester nongbet ubri presiden jong seng KSU umsning circle kumusumbut kongsan haga jing don langru jong kinong syarai balang jong ke balang nong thamai ki bakentup yau temen basan nong shiri ubolong ru hagju por advisor jong ketiga society nang tau temen basan S maulong bat kiwe griu rang ba bat gidkhot jong ke komiti balang presbyterian nong thamai Sendulang itu baik kan ke phone ke bangio na ki game and sport but kiwe ka society kayo ya ka ban ai jingirap na ka banta kiwe pat ki badon kam ya ka jingirap but ha ka snem ni pelong ya ka cricket tournament ha ka snem ka jingtumu jong ka si society galong ban kershan ia ke balang na ke benta ka jingpen kre jong ke balang ban pediang ia ke jinga seng sinot rangba ka ban salong haus nam arjar arpsau hangni hapo jong ke balang ke jongi ngai iba kan long ka jingkerku na ke benta kisnong ki bamarjan jongi ki ban yo ya kalat ban peni ya kata kasap ka bekerpang ke jongpi namar ba ladangi ong ki tim combine kamot ba ki player ki bakhamdon ka jingduna akapan yelekai kamut kindo ekala henry lengba kani ka jing penelekai hakani ka wat ka pemerintah ngai iba kan ailat i gitu ki ba dang khamdon hak ki badon hak ka benta ka bakhamduna ru kamut kinyo ekata kalat ban peni ka sap te dei lengba na kani ka rensan halese kan longpat kalat ba pin peni ka sap nak na ka benta kalawei ka jongpi kumbal la benrap menis mat mah kiong ba ka sports la ka de football ane cricket la ka de hakano kono kalyang ngi ba kini kisngi kilalong sya kita ki lat aikam ajam na ka benta ka jongi de ka e ka bang kwa banong ipi ki tim ki ba ya sim benta hang ni hapo nong thmai khamtam ipi artli ki tim na po Merdon Mauteri bat kumju na po lumumpi kermen scam ba pinele kai bha bat ka e ka bang kwa banong ba onda pi wanra ya ka jingjob lane pinyo e ka jingjob hakani ka sngi sedang ko pemerintah wat ai ba kani ka sngi ka ba penjob ye pi kan longpat kapan pen sarong lane pen kiu skong no ya pi henry to dang trei sitom ban pindang la ban kiu artet sejrong kumba ka ong mo ka kentien lengba u riustat ubala lejno hitip bahat rai bi APJ Abdul Kalam wong ba don't take rest after your first victory because if you miss in the second many lips will say that your first victory was just a luck te wat ai ba kan long kumta henry dang tracy tom na ka benta ban pinyo ya kata katong ka jingjob te ngaru da kam mensem sherham na benta jong pi ki kon samla bat khamtam na ka benta ka ni ka society Kurkulang society
nakapor sekpor ngindang ya don bentalang hagaban ya gentiu nakabenta ki kun samla jong kadong kathain bat jong ka snong hi jungi borok kawai kumbang itip naru kisnam ki bahandai kamtam shopo rithor kam desu tang ka hobi hendre ka de ka profession alat aikam ajam kaba kapan kala hespa kapan kala celebrity ya ki samla ane ki brio ki ba dan sisa kata ka stop bat kentia wilade hakani ka kam yele ka cricket ane thu ipi dang hani upnai beladap ka KSU karang sudah penlong ya kawai nak tournament cricket ka bedai ki ball deals ka ba lasai sisa ya ki stop kerpang ka ba ublai ulai hangi habedai ba kam la ka cricket but ngikipit nanti ba na ini tournament iba julong nakapor hapa nong thamai kan sei ya kirang ile ka cricket iban kiu ha kani ka jigla ka cricket nomor ba insya tu ya pi hababut ki tournament ki bahe hapa ori India kum Karanji trophy ka Dulip trophy ka Diodhar trophy ka Said Mustaq Ali trophy barkiwi ki trophy ki ba he ki tournament ki bahe apa India haba kari India ka jupen long le ba ka BCCI kan itu ifi haba ka jela meglia ka shimbenta kan hab ban khat taki guest player na ki we bat ki jela ban shimbenta ha ki te tournament ki player khasi jungi ki bela ka ha te tournament ki dan ombon ya katang ar lagut lane saugut haba bontam kan ni ka pen pau ba kadam tuko bat le se yo kamdan ka jing minat ka jing tristom jo ki khun somla jungi bakin la ban kiu ka mina ka cricket teleng ba kum kini ki tournament kan longgar insan ka ba kerpang ka ba bahatam bat ka ba biangtam namta jungi ban ngin la ban practice ban tristom ban pen kiu lade ban pen jana ya lade ban ngin kiu ban ngin yo ban sibenta ha ki tournament lengba ka MCA te kindiat